squat makaran tak khandiat namar habang ayu mo kani ka jeng penerberngi athan jong ka mobile ken mat bun ka balam miet thana ka mobile ti kamlong pi ka bobha mar ngaru syukran kumni ngan oi pi ngakran be tang por balaj por ndak na dap kam sipang la ple jingmut ika kam ti kat ki babun hi ki khon samla ka da benri ujungi kat ang don ki kmi ki pa hi kim jutip ban khlu ya kakam kajam la ne ba kin pelit jingmut ha kakam kajam ban perkhat ikalawe le jong la ne ba kin pelit jingmut ha ka jing pulie la ne ban pelit jingmut ha kanu kanu kakam ka baki kini ban pensyong ikalawe jong ki hang ta ti na kani ka daw ngangan ong ipi ha ka jing sisya pila di ban perkhat bah ka pur barang don ime ipa ha ba ime ipa ipun bit pembiang lam ta jong pi pila di ban perkhat bah ikalawe le jong kumno bangan skam ikan urim la jong Hendai ki babun ki kon samla pat ni isu ambet nak kami isu ambet nak ukpa isu pan bet nak kami nak ukpa hendai kim ju pelit jingmut ru kat badang im ka kami ukpa tian dal akhlat ka kami ukpa em kini ni kira long tik kumbabi bolsien tau syuair syubam syudi sosat kumtu tambaniap no ti kani ka kta ba ti pi ki badang don mei pi ki badang don pa ti terpelit jengut ya ke kebangang persengau ipi haba pi puli haba pi rekod haba pi minot ru pelit jengut namar ka ke jeng pelut konsep ke jong ime ipa ni to perkhat ya kata ka ba ime ipa da pelut ni ti kumut kumno ba pi pindup yo ban penmi to jeng pelut jong ime ipa ti pidi ban pen sitom ya la dia pidi ban minot ya la dia ke jeng puli ru hadu pindai yo kam la pinde kanu ga ba pi perkhat nak mta kalawe ru nak mta training jong pi ru kenang ba pin bet pin biang ya la dia ba ndap pila arang ba ndap pila bet abiang pila ban pet lam yi me pila ban pet lam yi pa kata kadika rukom ba nging de ban perkhan ti na kani kata ba in chuplet jingmut tang hai kam kai tang hai ni social media la ni ha kam mobile ngang ong pi wajumut dor ba kini ki social media kila ban kenti wi ha kayo kakot kani kadi tangka entertain kalong betang sipur namar ba ngihi ladang nginang ikikam kijam tingila ban peteng da ka ba habang tring nikta ru nyila ban ring video ngin pen ilam ikiwe ngin hikai lam ikiwe ya ka kam ka bangi nginang ya ka kam ka bangi ngila ban tre kenang ba kiwe ru kindup bot yapi kenang ba kiwe ru kindup sya hikai yapi kata ka dika ka ban don kam ti hendrai ngimdon experience hendrai ngisu khalew ngisu shat ngisu dia tangka love story la ni kataka khana jing it la ni jing rawai ka jing sha kini bar khat kim don jing manto rangangan ong ipi ti na kani kata ngang squad ban itu ipi ngar ada senior artis ganang ba ban le romantik ban le aktor gang nang ha tang ba le de bangangan ong ipi kini ki bar khat kim manto ringa kim skobha ringa hendrai ngang squad ban yalap yari ipi ban skotho ipi to perkhat ikalawe la jong to perkhat ika future la jong na ka benta kan urem ko jong pi ba pi pindup scam nda pila don kon don kti nda pila don la kayin kasem perkhat ikata namar bale kani ki entertain bangi sule yang ki love story la ne ba su aktor actress ngangan ong ipi kini ki long tang ha kapor jeng long samla la ni jeng long thana ti na ka jeng long samla pat pihak ban perkhat haba pi puli haba pi let sakano no training ru to perkhat ngam ta kalawe la jong ti nai show of tan social media kan kam don jengmut ra hendrai kawe kebangang kwa persngotu ipi kat nang don ime ipa to perkhat ikalawe la jong namar yo dom don su ime ipa tang ta hi kalawe jong pir lakut namar ba phim shimlale ra ka aka ka babha ka bapor ba ipa ime idang don ti hendrai pi penserwa kai kapur da ka ba pi pensngobha ya la dia da ka tu ka pisa jong ka kemi ukpa jong pi hendrai dam don su ka kemi ukpa jong pi pat hang ni ken kawan lap katak saja ipi ti nak takadaw kalong kum kajing perskutu jongai pi borokot nde ban ya dom handre ngangan ong ipi ngade ru ubri ubang yu mo wat ya ki kon ki tira jong ru ai be hak nga mai nga kan hiet ti kidon ki ki ba ya ki kon la jong ru nga khaparat bani ki banga nga keren pi mo ti handre pi de ki nong kersan jonga handre ladang am pen pi ladang am hikai pi ru ti song iki kon la jong pi kai ko me yang ngi hikai ko me te kamut kanwan ka jing di sini kum ta handre nga hikai kumju nga keren kumju namar bale kidan ki kimi kilong paru
jadi ban kran bhai la ki khon ki kti ba amdai ban chu force anish penbor ki khon ki la jong de ban kali ken ki khon ki la jong khon pi kwa ayu pi kwa ban long ayu pi kwa ban puli ayu pi kwa balai phim minat ki puli balai phim kre kot bha balai de phim mon puli ro kran ba shai na marba ngin chi pelot kai ka to pisa kamut kram dan lawi yang ni te kamut ne perkhat ka ik ba me kwa la ne ka e ba pha pha kwa kamut de ban kran kum tai ki khon de ban yelong si prolog bat ki khon de ban yes ngotu jingmot bat ki khon de ban don ka jinge lumlang bat ki khon ban ya discuss la ne ban ya fliu jingmot hayeng hasem kamut ban khnang ba indup yo ya kata ka jinge de ka bajan bat ki khon ki kti hayeng hasem kata ka di bodon kam ti ki khon ki kti ru kat ba pia he ne pila arang ba kanang don ne ime ipa kamut phinde ban kan ma ba ime ipa jong phi hi kimde ki sakri jong phi namar ki kimi ki pa hi kilong kum ki sakri kat ba phi pidang red henre inda pila he asan pila di man sngotu pat ila ka jong kamram kumno ban burom yela ime ipa kumno ba phin sngotu e ki jing din jar jong ime ipa haba ikit iba ye phi haba ipanak ustad e phi haba ipelot set ang ta ka jing pune ka jong phi hadu ba phinda he adu phinda yo kam yo jam kade ka akor jong phi ken ba phinia sngotu ban ni pakhat lem nam ta jong ime ipa henre phinia im ta ka jing im sarong e kamut shuya be arong shuya be ka to ka jing ya le tamasa shuya be e ka to ka jing le rompong ba le jing sang li e kini ber khakem dan jing mut e ru namar kane kalong tang ban pharia ka je bunjungi kane kalong tang ban yalam baklai ka je bunjungi ha ka bakut hi ikmi ki paru ndan lawe yiki bat ki khon ki ti jong ki ru ha ba kimte ki kimi ki pa bat ndakiru kila don konon kti ikon kti jong kiru kilong kumju si kumju te ka akor ka jongi ki bala he alasan da danang don ime ipa ngide masngotu dala dehi ban buram mila ime ipa hangta hi ka hiar ka jing ka khu yengi te ba ngiru ndang ila don konon kti la dang ile bhai la ki kimi ki pa ki kon ki kti jongiru kin le bhai yengi ngide on perkhat nomor kalong kumju hi ka hiar kumju kumju la dang ile snewi ime ipa ki kon ki kti jongiru kin sale snewi yengi jala dang ni ki bala don lagi kon ki ting le bhai lagi ki ki pa ti ki kon ki ti jongi ki i ta kanung saba bha jongi ki bot e kata bat ki le bhai ngi ki jong tenan kalong kumta ti na kani kata ngim dia mencai elam bakla hano ngide men perkhat e kanu rim la jong bat ngide men perkhat ya lagi jong ki yeng ki sem da ka bangi ngin hikai hi ya lagi kon ki ti la jong kumno ban skam hala kilong yeng long sam la jong tangkata hi kuble sibot step so kuman